Kapatisi TV. Kabul, Kamashin kabala snaker pang kabakhamskem, khamstet, khamklan, batbaduna bam umpia. Khasi Student Union Southwest Khasi Hills District hakar po ate Gustav arajar posan. Hapo kajilam jung President Usamla Forward Mandongrem. Baru Environment Secretary Usamla Plus Bodlin Karjarin. Kali banyak kendui Deputy Commissioner jung Southwest Khasi Hills District ubah bernari molong ban panjang pencai hadi bekaseng. Kalau subah bakal pandan AA kejung temu bahasa London hakabiade bat ke Geoscientific Investigation belale da ke Geological Survey of India hakathan mau kerwat hadi kejung menjur na ke sarkar kami ling baka Ministry of Mines. Usamla Forward Mandongrem hakajing kran bakilar patai khubor ulakam bakat kum kejung tip baka senggalayo kidang khat lai lagi chnong ki baka Geological Survey of India kala temu belale ke Geoscientific Investigation kata mau kerwat mountain mau langwer, nong lang, wasit, mau kulung, marshilong, nong bak marshilong, mau tli, sakwang, pendan sakwang, jakrem, berhanong mau len pau plang. Uang ru bakaseng kadang ni kejing subah baka ni galak pandai baka Geological Survey of India kele ka Comprehensive Environmental Impact Assessment kebadai ke pre-mining activity haswabat sedang ka mining tang ban buat ikan don kat bakum ke Environment Protection Act kendai spa prapun rio but ki non jong ke International Atomic Energy Agency but ke World Nuclear Association hashwabanti hiu uranium. Ulang ru bekaseng kedan ru ke Jakarta tin namar baka Geological Survey of India ke jule ke field survey banwat hiu uranium hakiwe ki jala kari India kum ha ke jala Maharashtra, Chhattisgarh, Barasun Bhadra district jong ke jala Uttar Pradesh. Telo kata, ulang bakat kumikat kisla balalap dakaseng ke GSI ketemu benle ke geological mapping, sample collection, bad ke pitting and trenching ke bikin thop ni ke jingsam syapo ke meramau ke belaban kod hadu shipho mitar ni kham jiliu ya kata ke belawanra ke Jakarta tin jika dai ya kaseng. Uni unoi lam kaseng ulakin thoru ke jing yu ke jat jing tore ke Geological Survey of India ha thai mau kerwan klem da jing tipnya ni batai penia sikipat ba halo ka kam bat klem ke jing sulok shuwa ke shdong maper hashwabanya shakman ke field survey jongki hakabi de bakani kaman Deputy Commissioner uloong buun lum langi gerang ba shnong seng bhalang bat kiwe ban pha pen shai ha ke Geological Survey of India halor kani kaman ha badai bat ka field survey ya kabar nakaleng jong ka Geological Survey of India kala persang banle kisnong po jong ka than makurwan bar ha kewe kisnong di Bambarjan te kani ka jingwan le ya kani ka Geoscientific Investigation nakaleng jong ka Geological Survey of India kadai leba ka jing manjur na po jong ka Ministry of Mines jong ka sarkar kami bat kani kajing wale kani kalong ba kalawara sibun ki jingkali badai ki baba jong ka than bat khantam yangi kum kaseng kabadai kaseng ka baju pengor kabadai bar kani ka kam kani kabadai bar kani ki isu uranium te kawara aru kaji subasni ujungi namar ba kumangi tepi ba yo le se kani kadai kata ka baki om kata ka comprehensive environmental impact assessment yo le se ki haban le kata ka comprehensive environmental impact assessment marngi tepi ba kani kerja assessment ki sadle formality na haswa banle sedang ya kanu ka mining te kasadle ki sadle ru hagi jaka ki pa nalor kata ka jaka badon ka mining site ki sadle ru saki jaka ki pa marjan kumbang itepi bakani ka jaka jungi kamda jingai na po domisiat mataba te yole se haswa bakinle ya kani ka bakinle ka mining ki don ki jitmu banle banti no uranium yole se ki persang banle so ya kani kangja assessment tang ban comply kita ke national guidelines kepakum ke Environment Protection Act 1986 natai ke international guidelines jong ka International Atomic Energy Agency bat ka World Nuclear Association te kata kadi ka kawai ka bangi ni perkap ni snow
ba kala bandai ka pre-mining activity ya ka bana kalyang jo skor India lengba ka geological survey of India kawan banle hapo jong ka dong ka jungi ka baar ka jing artin ka bangingi dan kolong hoi kila kibru kila banong ba ka dan jiade yu ka geological survey of India bar ka kampi uranium kibru kila ban klik umta lani kila bandon ki bayalam bakla banong ba ka GSI kam don jiade ba kam uranium reng kwa bane thu ip ngakwa bane thu ngi kwa on pensai ba kadon ka possibility lane ba kani ka GSI kale kumba ka jule e ka field survey habade bud uranium haki jala ke baper kum hapo Maharashtra hapo Chhattisgarh badha Sobandra district jongka Uttar Pradesh te kata ka dei kamat ka ba nakaleng jungi ngi kwa ban pensai ngi kwa ban kentu UDC mar ka je kran UDC ngi laong ba katba namar kumbalong menta kamdon ka jing pomsai habade bar kani ka jing tmu jong kani ka GSI te habadon ka jing pomsai ka long bangilong badai ban pensange swa bat dem pensange swa namar kat hadu ba kipai ba kinyo ya ka jing pensai lane kinyo ya ka jing sania namar kumbang itip hi kumbang mane ba kani kala banlong ba kadai ka comprehensive environmental impact assessment ya ka ba ka sarkar India ka suka le formality bar ka ba aru kalong ba kumang asusu i ba ka GSI nginom la ban ong GSI kalong khoi kam do jede uranium namar ka GSI ka chadle ka field survey hagi we jala jong kari India de ka jing kudu UDC mane ngila wara drutli ki poin drutli ki mat ki ba ngisngo ba de ban sange swaya kani ka field survey jong ka geological survey of India but lada kikwa ban continue kidai lane kwa ban peteng kolong ba kidai ban ai kidai ban comply habde begini ki mat ke bangi ni labo bat kamat ke ban kong kolong ba kumang itip hi ba kamdon ka jing tip ka ba shai kamdon ka jing batai ka ba shai habde bekani ka geoscientific investigation jong ka GSI kata ka dei kumbalong matai pa kimyo ka jing tip ki ba shai kimyo ya kata ka jing batai ba shai ya ka jing mut jong kani ka geoscientific investigation jongka geological survey of India kabar pat kalong ba hakajing lab jungi la shuan apo DC office la shuan po DC office la shu pha eksti DC office but DC office na shu pha sapo shakishnong i baper jongkane ka than makrwat are kam semladon pat kata ka public consultation lani kata ka jing yaphir pa ba ka jing yasai ka jing yakran apo snong putau kata ka de ka wei ka bangin olap hakajing persau jungi la pensngo ba kamdon kata ka jing batasai habide ka jing tmu jo kene ka survey ka ba ka GSI kale kubalong ta kam semladon kata ka jing batasai habide kata pat kani ka jing batasai kawara sibun ka jing sadum kawara sibun ka jing tarais new bat ka peniru ba kala bandon salendet bat haka jing pensau ni loong ba nada balai kani ka geoscientific o kani ka geological survey of India ka shuan le survey haka jing sha ki pa ba na susong ki de ban tip kile yu ke ki methods ba kile na makuma tip ta kalong ba ki ong hana ba kile ta ka geological mapping kinle kata ka sample collection kin habare ba ki kin sim ya khando ka siap nang ta ban test nata untang kata kile ru habare ka jipi tlu kum ta piting lane kata katrancheng kai bangi tip kilong balai habati tlu ki mabile kata trancheng kolong ba katrancheng le kila ban drill du 10 meter kala ban tam ya kataro bat kata kadai kai ke babu jakarta ten habare jungi habare ba diangi kum kasang bangi so bangi haka jingi kendu jungi meneng la pensai la kransai bade sange soy ke bukum kane namar ba klem dadon ka jing ya selok lane klem dadon kata ka jing jur nakaleng jing ba jing gisnong ba fer ba kani ka GSI ke mod banle bat om tang kata ni i ba kani ka GSI ka lawan ru klem ka jing manjur lane klem ka jing tip jongka KCDC tingin sakran bede KCDC bede taruh bat kani kajing la GSI so ong bomdei ba ka kalong kayu rojru i kabor ng Producer Council bat ka persangru banelam bakla lane ban produsu bakla iya di pa jong kadong kathain ko kawai te ka karwo ka basay ka banakalang ay kalong ba iya ka GSI kalong ba kadai ban sange mador ka bakum kani mar kani ka peni ba kadong ka selendat hoy pila ban ong ba ka GSI kam don dai jing dai kam uranium renga ong YP
ni ong epi ba kakum ka jinglap jong ka kesu ni sadlap ba ki don wat university ru ki ba le ka research ha kartang university ba habakut pa di kita ki data ki ba ki collect lemba ka research kita university kapoi sa ka UCL kapoi sa MD de nak lanjungi dawa ba de pun pensange swasipor pensange somalor de bane shai de bane ka benta ba ni so manong bala kadai ka jing temu kabalong ba banti ba po kando uranium lai nakaleng jungi ngin kamera keren yang ragi keren shai ba nginom sa ek bakum kani ka fil sobe ba kin ya chakmat hapo jo kadong ka thai makruat du jungi disi mane tinakleng ju disi ula pansai ula ong ba nakleng ju unsa haban lum lane kale lum kata ka joint stakeholders meeting ha ka ba nakleng sang balang ba fair nakleng snong kina don lang ba nakleng jong kita ki breu jong ki SI ru kin haban don lang ba nga soban ong tang ka wai ru balong ba lada kami ke ji arten ke batang kandiat ru balong ba nakleng jongi kum kaseng lem ki pa ba balong ba ngi haban persa ai bandia sakmat ha bedai ba kani ka scientific investigation jongka Geological Survey of India. Spa ya kak tin la jong pen dan kam ya kabakan kiu kak tin kasih kak tin la jong ai kan roy kan pa Buon kia keren halor ka environment ka saudong sauput saukun ya ka badai ban penne pensa ya ka jingjangam ha ka kentin khasi niyo ya ka marian na kamarian niyo sa ka meirilung meirisan meirilang meiramo tin la jong tudayakan mau kendit ho tin kasih lapen mi da ka pati CTV na ka benta ka jingmentoi upat ba